Kene gade ga kora pira karensan jing shakri nagaktian ga jong blai nagade ga jagangi ju potru yo garan sing ban lom ban khat yo pailang jo traj ga jindwai bandwai da ganong ba ga jalla ga ri ka perthai ba ga jaban ri baro ki berana ka khanang ba ya ga jingthmu ga jong blai on pendap nagane ga rensan ngila walamru igi khubor jing ja ha ga perthai ki beran diesno bat ga jiatulupa haswa bangin walam igi khubor jingja Haka bertai ki badan dia seno bat ka dia tulupa ka jala me khalia sa khandiat singi nang ne kum ki nok shok shnong ngin salai ban jiet ya ki nong mi khmat ki ban mi khmat shaka darbar thawai bat na preng joki ki ban salong ki nong sanshar haka sarkar ga bathmai ni dwii bau breun sharai ka jingjiet nong mi khmat haka jala me khalia ha preng jong ga por ga badan kam Ka Bible ka hikay na ka kitab Deuteronomy kana nang bakhat niyo gid khat saur ter syapang ka ba jit yo steam lane ye kinong sinshar bar ke e ka ba kinong sinshar kidi banle onda melawan sya da ri ka bo try bo blade jome why hame bat bana mila yo eka bat mela shong ne eka tila de men ong an thong do steam halor jonga Kong de ke jeben rio baro ki beran baro sodong yanga men thong yo steam lo kumno halor jome dauta ubau try bo blade jome un jit hallelujah jit ha ka jinkadau ka jalam ka jo blade ye ki nong mikmat ki banlong ki nong thawan ki banlong ki nong san hima sima ki banlong ki nong yalam ki ba yalam ye ka jilla shagalawe ka beran jinkerman nada wong ne Jiet na preng ki para jome ken. Men thong yus im halor jome. Kam day me ban thong do nang way halor jome. Ubam long para jome. Jiet na ka jing kadau ka jong oblay. Jiet daw para jome ubam day satya unang way. Ublay ula bu ki jet ben rio ka perthay. Barka way pakway ka jet ben rio ublay ula thong nang yalam. Idan ki nang yalam ka ka jet ben rio. Jiet day ki nang yalam na ka jet ben rio. Ka jet ben rio Kini ban sanshar ya kata ga jet ben rio kin nangalam na kata ga jet ben rio kin sanshar ya kata ga jet ben rio kam dei me ban thong do nang way halor jame ubam long para jame pe yo ngi bakala nangda henry unam pen bon ye ki kulai halari lemne ben phai pat yo pailang sheri egypt khanang bon yo pen bon ki kulai namau try ulo ong wat le phai pat so dakata ga lenti unong sanshar ki nong sansham dei ki ban pen bon kulai ladi Nanti ban thau kilat ban penbun sipai ban penbun security bor ya da yelade daga be alam raw ya ka jeben rio daga be alam raw ya gari ka jela khnang ban khlan jeda ban yo security yelade ban yo jing ngai yelade kai ban dim raw ya gari ka jeben rio ka jela ban penbun jeda ban khlan ka security ka jing ngai yelade ki kulai ka kreni ka security dan halokan nongrem jong ka security Dia merawi ke jaban rio ke jala namda ke jimen toy simet ke personal security pe yo kawan ke jimen sal lemni unum ri haladi bun ki tengah baga dalo juk kanom baklano kinong sinchar kim de ki bun tengah yo ga danur ke bakala namala ki bun tengah kan sem shito meki lada ya ga jonga ye sem kim la bar sinchar imnu kin sinchar ke jala lemni unum kan show garupa ba ka siar halade umdei kimdei banlong ba khwan spa kan ton spa halade umdei ban penan kam bakla ka pisa ka taga hanrei ban penan kam hagar gong ba dei nakamda ka jinon kam jong babun balang ka jala ba sakoi badan kam kan longru andawla shong halo ka khet ka himaju ba untho halade ka nukol ka dokumen ka kot ka kitab na ka hukum na khamat ki lingdo ki libi mensha padon ka ktin jublaikum badan menta hanrei ban lei kindu lingdo pat ban tho daladi ban ra personal copy ban puli kata khanang ban tip kunu ban sinshar khada kat kum ka an jong ka sinshar khadar ka bakin jablai kan iri ga jing tha ga jo trai ya garukom ban jit ya kinong yalam kinong sinshar khanang bagadalu jugaram susalong halo ki paraju Baba unum paino nakata hukum shagaman shagadiam khanang ba unpun slami ki singi jungu halaka hima ma u balaki khuna pring ki Israel khanang ba ka sangshar khadar kalong ka bane ka scam ngidan kam ka sangshar khadar ka bane ka scam ka sangshar khadar
kenangelam ki banora ka jing sensar ka khol ka plea nakamda ka jimentoi lang jong pai ba nong seksnong haga jala me khale ngi dwii bangen yo ke nong sensar ke bakum kita haga ka kenti jo ka jingchi nong mi khman hallelujah tune pe shagwei kapang ki jingja ki berang jesno abat ka jie thulupa hakar fundu trik jong banai kala lengkot arjar arfulai kadiga singi kabalatip hakari India kum ka Republic Day laisna madian joga jingo laitlu jongari India naga jinsar ka soka pareng kari India galapan kre bandan yala ka jong constitution ka riti sensar ri barkar fundu trik January kakandai spa sanpo la lawanra egene ka constitution ba la rakhi egene kum ka Republic Day ka ri sensar patba menda ka kanti menda usnam ka sakar India ka lakhat yau presiden juga Egypt balong kongsan lembak ke kenun ju hakade ka singi rakhi ya ka sensar patba uni presiden Abdel Fattah Syed Hussein Khalil El Sisi dimension military officer but hakasam ka kenai spa kenai busau hakasam arjar khasau mabanang ula job ye ka election halor jong ka suryalap election Muslim Egypt bolo yo kumba kenai pinyo person ka vote but nikema usam arjar kharwei gadon ka ka Arab Spring ka jing yele persya ke dong sensya Dunbar hari Middle East lapin khalam ya Husni Mubarak nanta u Morsi ulawan ban sensar kum presiden bauni Morsi ula kamilidi budi paru jogi Egypt ke batumai budi ke kenun juga Muslim Brotherhood Henry ke jing sensar ju kam shimlawara ke jing honu pai bai kala yang persya hade kata la syak khalam la syak sebendi baula khlatno barkebe jam mentala sensar duni u presiden ubala wanra ke jinghon ni babon wala ki donru ki bamhon nanta ki dang yang persya la peniap katu kat ni kenang ele persya bat kadang ke jingki yo ke kot kadang ke jing nang khlan juga negeri Egypt bat ke jing khot jongari India yo presiden juga Egypt ka ban te ke jere bat ke negeri ha ke jere bat ka khaibateng bagi we pat namar kade ke we negeri ke badan kam ke negeri Egypt hakisi ke bakado ka bangilaban ini kitab Daniel Khabil nong kari Egypt kan khlan ha ke jingdon jingem haka jingdon jingem ke economy kan khlan namar ka jingsan char jong kuris lam ler un select ban yar khama ai kari Egypt ban kurup ke jingdon jingem jongari Egypt kane ke kari Egypt ka bangilaban i ka kala banang ki hogi economy tara o kari India ka banon ke jede bat kani magaro ke jesno bat ka jing ka jingedei bat ka jingnang kio haka yo ka kor bat ki pat ki benta kari India ka banon ke jede ka bajan ba kani kari Egypt namar ba uni presiden udi uba yang persya ya kini ki Muslim Brotherhood ki ba penkhash bun ki seng kai khala ki seng le no ngenang ipet ke jinja ka ba ja kani kari Egypt nama ka don ka je tulupa sepang kari Egypt ake kitab jum isya ka long ka ba khandai ka ba phin sapuli dalade ke je tulupa ka don na pring jo kini ke je tulupa ka je tulupa ka ba don je sno bar ke ki ka ba bha ka ba uble ha kari Egypt ngenang ipet ya kini ki jinja ki ba don je sno bat ke je tulupa hallelujah try uble je shonga ke utray haka pertengini pai ke jinja ke jede bat kari Iran agini ki singi ke ba ladep no kadon ke jing buthai ka ba shirkhai haka jaga bu lane ke jaga permi itiar khma jong kari Iran ka ba tip kum ka Isfahan kadon ke jing buthai jong ke jaga permi itiar yale jong ke negeri nanda shushu galadon ke jing hiar khma lam ki drone hakari Iran haki ba bon ba ke jaga hagani ki khinyak singi ka jing buthai ro ka ba buthai ka jo ka por ka ki kot khbor lani ki la buthai khbor ni Arab ban Russia ki la kadukti ki la kno bagani ki jing buthai ki ni ki jaka bo tiarele la kno bakadei hakari Israel la kno bakadei kari Israel
Nada susu i kini sengi dan kini sengi nang ni haga border juga Iraq baga Syria kadan ke jing hiarthma ban ke jing hiarthma ya ka kanun sipai juga Iran ki IRGC Iran Revolutionary Guard Corps ka kanun sipai kabala train ki dan haga border ke jing temu kolong ban pentut penuit ya ka sukasan jongkari Israel ya ka neru la keno ba kadai kari Israel ba ngenangi i kane kajing batai ki jaga snati arkhma jagi Iran kanang he ka jekan a apang kari Iran bat kari Israel magani karo je sno bar ka je tulupa jaga Bible ka ban yalam sha ka thma bale tulupa ru Ezekiel nong lai pupra lai bukna ko mangila kren men shwa kini ri jing jagi ba jagi ki knesngi ke beran je sno bat ka je tulupa jong kaktian ke jong balai ko mangilawan ra khubor ke jingjan ke tio balai no ya ke jing ra ki tiat commander Israel ban supplies Ukraine ngani thu ke dan shu ke jing nang jur ke jikan ar ke jing wa da jong ke Russia ya ke Israel namar ke jing dan benta ji ke di na sepsni ban supply tiat ma shakri Ukraine ban nang penhe ke jikan ar ke jikan ar thma apreng jong ka Russia bagi Ukraine tang kata ke de thma ka ban nang kta e ke babon ki ri jong ke Europe lani ki ri ki badan ha ke ri Europe ngim ha ki sngi jong ga jin pendep ye ga jitru pa utra ji supini sngo ki thma bar ga jin bana ru ya ki thma ine pe sam kwe ba ga phang ga jinja ga badan jisno bar ga jitru pa ga baja hagari Israel hapo jengari kishiteo tam u prime minister jengari Israel menak arab sautari bara January wala kirki bani kendu yo im jogar Jordan bakani kalong banya penjam mi ke jekat namar ga jingli kiyo jong Itamar Ben Gvir national security minister Shaulum bajudan ke temple Menshua Magalaran ke jing penram ni babon kiri khamtam na kari Jordan. Barshi singi de ke juan phaino jong prime minister ban temme ke jikan a banang ban penjajai ke jidei apring jinik arli kiri kuni u security minister national security minister Ben Gvir ulong ngam dan kam ban pan jimbet maniki usulum maria shulum ra ke temple na ke Jordan ni di kiri independent ngala aban lai shuni ulum nama udi ulum uba kentang udi ulum badan kam nam daga jabri jiu kani ke jing onga badai namar kadan ka temple ju Solomon menshwa kadan ka temple balate ru Zerubbabel kumangira krena ka por shibo kanang mi shibun kinang mi shibun ke jekan a nauni ulum namangila nang mare shigisngi jo ka jing pendep ye ka jetulupa ka ktien ka jing utrai ka pendep utrai jo banai January pat ki sipai Israel ki lale hiar khma ko ke jaga shong jing ki Palestine he jenen namakiyo jing te bagaran ke jing thu ban le ki kampentrim ye ki nok shong ngari Israel ba ka ne ke jing le ban khanra kalaran ke jele ba nang ta layo jing tip hangne kalaran ke jing yap jong ki babun ko ba khnangot ki komba khnayot ki bala kno be ki de ki no ki la sha paniap hangne piti badin jongata karfni utrik par kaladan ka jing hiar thma de ki namding nangtina gasa persha yekari Israel ka ba Israel ro la pen phai kala ban yele yekile no Hamas shagasa nada hadin jogada hagini ke tio shu gri ke jingja haka arfnyo terik asitodi ng badai ka jing sedang jong si sabat jiki jiu ka ba ga sniken maru ya kata ka jing penyap dushman jong nong sanchar ke Germany mencha Hitler ka balar ke kum ka Holocaust hagari ga sngi wei ne ki nong pentrem leno Palestine la sadia nyungut khlem ji snai ka wei ke jaka mani blis na ko haganong ba jong David bat nangta nyungut kilayap bat kuma laingut kila mensau na kani
haka jinja but adin arso kanta we khna samlaw bakhalai sem karta uniru ula siat yaki nong one money belai hade ka sisabat daga ba ri adin dugu ka kani ka borom stem ula se bali ka menu khna ula ren ka dimensa kini gini ka jinja ka to gini ka jinja ka baja ha ka ri Israel agini ka singi ka banang nginang yi ko mangila kren nagapor shigabor uni snem nginang i ka jikan at ka jiale ka jikan at ka jepen ibor ha Middle East ha Israel gabanyalam shushu shaka jimpende ye ka jetu lupa ka ktien jo oblay ka Russia kala nang wadaru i ka ri Israel ka babon bagibenta ban wadaw nagini ka jinja ka thma Russia Ukraine ko mangila kren bakini ka jinja baro ka nangalam shaka jimpende ye ka jetu lupa ktien jo oblay ya gatma ike bala ngeti ke babon la khamilanti bagana ga jimpende ya ga jingile thma ka balai tu luparu isikyalo nang balai bupra lai bu kan dange mi gisni jonga dia sngo gi thma ba ga jimbana ye gi thma ka bangim dei ban shimsting ringi ban shimkhia ban smultu e ga por ka ya ga ayom ka ba ngidan ka bangilawan pe da ka bangi in Middle East ba agar Europe kamdam ke jinjag bajah Europe ke jekan at ka perthai menda gadan hatmir jonga thmaba perthai ka balai ka perthai menda gadan hatmir jonga thmaba perthai ka balai ublay khadingi ba ngilong shisha baru try ban shimigila gilanti baro ban yalap ek gospel ban trade ek kam ga ju try ban pendek ye ga jing khat ka jong ublay Pitip kadan gini ke kenun jo gini ki scientist kabagila sedang nadu kesem ka kandai spa sapunyo kadan gue ke baje ka baki ongi ka doomsday clock ka baje apot sep singi ka baje apot sep singi ka doomsday clock ka bade ka dur ka pendi ya kata ka jin seriam juga jing le thausha ka jong brio ban penjat ka berthai ban penjat ka bade bakini ke ju kadang gue ke baje ke baju pani ke jing kadau ye ka jing nang telun ke perthai syakata ka apot sep singi long bagane ke baje agi snam arjar arfu bagane ke baje kila penne ya ka sispa second shaban poisha kene ke por jong kata ka baje apot sep singi ban kenjo no sispa second ka duna ban poisha daga sepsingi jong kaportei kaya kabadum jong kaportei barka aru sautrik January arjar fulai kanek ba je juga scientist lapani bagasa sang khandai po second kabamot shiminit lipo second la ajan poisha kata ka baji apot sepsingi kabadum kanek ba je ka penandur hakata ka rukam ban mahami ki brewe ka jing jang juga jingjot kaportei kajing penjat dekat pertai dekat bor ba penmensau juga bameta ki teknologi juga bameta ke kentop iki tiathma ba nakani ka doomsday clock ka baje apot sepsni ka ba peni ka jing jang jonga jing jot jonga pertai ka ba nakini ki dakishin ke jinja rengat bagaje tulupa juga ktien jo blai iku maga pertai gadan hatmir jonga thma ba perthai ke balai hatmir jonga thmaba perthai ke balai ngaban biang jisu ang video sngoi ke thma ba ke jingbanai ke thma kadeba ngin sim khia ban duai ban in namar jong trai ban penkre la ke jonga jingem ban ya sha prang ban shekri yau trai persakoi ke ba khaddu ka ba ngadan banra hangne haka arbu khanai trek January arjar arfulai u presiden bemensua jong ka Amerika Donald Trump hagaran san yala election ke beningkong ke jo ban penile ni kum kurtong bani khon election biang usam arjar arbusa uni u presiden barim jong gari wong ba u presiden Joe Biden ulawan ra ya ka perthai hatmir juga thmaba perthai ke balai ngidan hatmir jong ka thmaba perthai ke balai
jaba kumnum dan batit ekata uang gidan katemir jong katmaba partai kebalai baruang kum presiden molada unsha je beng kum presiden uang I will bring back peace through strength anwan ra biang yega jingsok leng ba ka jing khlan hakawai kala patai khobor ki bo headlines kumne it's me or World War 3 kade yanga lanye katmaba partai kebalai lada pikwa banlat na katmaba partai kebalai kabamot je yanga je denga tangkinet poruang nalaban persenge manora jisuk war katma Russia Ukraine kani kari ka jingkren kop junu presiden barim jong kari Amerika kabangila ban suthu nagane ka partai kanang rung se ka jikan at ka jele balai banang penkre rensan ya ubrio juga pop ubakula banora jisuk uban sakula banora jisuk ka partai kadan atmir juga thmaba partai kabalai ka partai kadan atmir juga jing khalam ka yo ka kot kadan ka jimpen kre ke rusan ke bapero pe ban shnar rusan ka bakini ke nok shnar rusan kim poi berkhat satya kadan ka jimpen ki juga bor jindo ka bor syaitan dalandan ban shnar rusan ban pen kre yaga jiwan jong utau brio juga pop umrat khala ukurislam le uban sawane de rusan ban dan ikum na wara jingsok bat khado yawai un kameledi baudi ublai baga pertai kan sa syak syukur bagan sarung syeke sngi jong ka jingjin jarba kari ka por bangin khejat ka bayothia ban mini ka bayak ukris un pensyai sius pa ka por na bagi ka sngi ka long ka basneo shimi ki ka bu kila anti baro rong syeke jindwai yala bega gospel pelong senran te ke balang priar pursam ke hima jobal yangin be brai shaka jilok suk bagi beri baro shaka jimpen kuat yangin khayi tat ando try one kumbo ang jisu gospel lukas ka khandai khatlai ublai undar nikat bangi hakini kesngi ke bamatang ke bangin nang ya linti shafran shakhman ngalawan ra hakini ke jinja katu kane daga bapani ke jener kamban duai ningkong nam daga jalame khalia kane election kanami kisingi po kisnem hakaleng selan sar pertai ki noksisha ki bami ki baboy ki noksisha donbo ki tyrants ki ba le donbor ki ba khnyat beni ki pat ba ki ba perkhat tang ba kamiat yeladi ngidan kam ki noksisha ki berga donot ngidan kam ki bri ki be ie ki than ki ri ki be yang halor jogata hakisingi ki ba khado kindan ki globalist ki bri ke bakwa bandan ta kawai ka sarkar ka partai kawai ka niam kawai ka company bisa tingka ki global elite sekidan di partai 1% ni ki bri na partai ki badan spa ki kwa bandan ta kawai ka sarkar kawai ka niam bakin silshar kin control maki kita kiri ba dan ka partai nanda ka partai ki dan ki nationalist ki bri ke be e ka religion ka bangila bersutur kitab Daniel kindan ki nationalist ki bani khoni ki globalist warga jisil syar jong ubarat khla kine ban yen persha nang ta gidon sa ki regionalist ki bri ki ka than ki ri ka jet religion ai ublai haga jalaji gidon ki regionalist ki bri ki ka than ki ri ka jet religion war ai ba ka vision jong ki regionalist kin shango ino ka vision jong ki nationalist war ai bandele le ka vision jong ki nationalist kin shango ino ka vision jong ki globalist ki global elite ya ngin yeng nakamda jung try ha preng juga prothei juga je penibor ka prothei juga je pendep state ke je tulupa jong ka kritin juga giran setang khnet ka por ngilai yi ge jurga mandan de be khalyang yi ge jinja India ka jinja Iran Israel hariro bat ka jing nang pentit state ini ka baje juga apart sep singi ka prothei preng juga jing ki phalo apreng jong ka jing pen ibor apreng jong ka tmir ka thmaba parthai ka balai ka jing dan kami ka jing sok ka parthai ban wan unong sha bala ban tela kan ka sok sang ka parthai ngidar sa khni ka por ngim dei ban lasting a banjur biam shakri otrai le ka man jo trai ublen ka khu ifi baro ngese sham biang hagoi ka por nda ka buram jo ublai amen ko trai ngaingo emega ne ka jia kren ablai halor ke jingja
haka perthai ke berang jesno bat ke jeturupa ke ktien jome trying im ke singi ke bakhado shimya baro ke brio jome ke basngap ya kani ke khubor ka bangi walami ke jinja ke berang jesno bat ke jeturupa ke ktien jome aji shabi ke sno to daga bapait nado ke jinglong jiman ke sanima sima ke jala me khaliya ka election ke bangi dan bangi yo ke shisha bala jedame ke be iye ke jabre ke be iye ke jala try ke balong ki abalai berjama kinong sanhima sima ke iye ke jala ke ri ke jaban reu try karian dia pring jong ke jingkala ke sanhima sima ke porthai ko tra abalai shim go try men sanduri ga ri india ga bor jong ke gospel benim go try barablai ki kirsan Iran ke basha bashtam ke jing yang persha ji pai ba basha ban beng ke sarkar shim move the bor ba ke jama Iran go try abalai junga ki pai ba ke linear ke wan ke khmaj be ke ri ba bala Iran try ke jinja ke bedang ke jing ke jahri Israel go try pratek ke negeri pendep ya ke jing tmur me negeri Israel try ke jere ba ke Europe ke jing nang jurga thma go try abalai jaga ban Yalam ke Pradesh ke Tamir ke thma ba pre ke balai ke jikhlem ke ka barablai jibkre rinsan ke jiwan jong unam se shala do ke bordai ban pen ibor ban kolari ke jingso ke bashuko ar trai ngadwai preng jer ke jingkala ke sanima sima ko trying a dwai men trade ke bor ba ke jamai pen palo ke jega bor the mer se bakhoy pen khan ke bangai kirsan salan sa pre ke yang ban shekri utra ban le kaman jame pa ha ke kar deng Jesus Christ ngidwai atau bilang ke kerku jo utrai amen ublei kerku ipi barak nge se shampan hakoi par katayo jinja haka pardai bare jesno bar ke je tropa ka ktien jo blai amen